Kawai ka Trok kit jeri ni robber ni ka jan mit skining kong kala ing kong khat na ka jingplu ding kat ba kadang yang harut ka Surok National Highway 06 hasnong Jintru Riboy District. Kani ka jing jala antar ba ka jia ha ka por RBG ni arsting AA. Palay thu uru ba kani ka jingplu ding kala jia ha ka por ba unongnya ba unong but jong kani ka Trok kidang yo thia penjat hat hapok ka kali namar ka jingshit ka ang palat ka sngi. Kipulit kiyat hu bakani ka Trok kala shukyam ding kinsan bat namar ka jingjur sakala air bat ka jingdon ka jri kithilit ding kila bam stat bha ya ka kali. Kiyat hu ba unongnya ba unong but jong kani ka Trok kidang yo thia ha ka por ba plu bat kila kindit anda kithilit ding kila de ya ka met ha ka ba baro arngut kila min saw na kani ka jingjia. Tarhadu bat hoi ka khubor kipulit pelip ding na nongpo umsning bat umyam kidang don ha kani ka jaka ban pelip ya ka ding.